lấy khôn phi lẹ sang sự cũng nè lấy mày ya thâu khôn ba lại phi qua yêu khôn phi qua sub star rungan pentit phi qua ksir rungan ai phi qua kali rungan ai phi qua pisa rungan ai ya thâu yang akun kat ba phi qua ngan ai besan akun wat ngaleran kanya nga kami kum ka paralok ng phi be ka ba phi dia ba phi snosi kum ne Shet ujik ke pa kong he awai kate ni ki kun man ta te ni sus snosi ni ki kumi ki pa ba kha ba pun banda de ka siar ka belang ngan dino tang ba ka de ka brute sele kum no ngan sukit jinjar